Sasisen pat naga Good News TV nga pdiang sngewbha pi baroh. Nadu ginong syarai kiba iet ke jongi. Kidukhot jenge komiti balang kilong kpa kilong keme. Ki parlok samla Kynthei K.J.P bat ki hep ki barit. Ngai kublei pi baroh. Hake kerteng ka tiang tam. Ka jong utrai bat unong pandem. Unong sius pa. Uba it jongi uji sukris. Ngangit bau blei ula kyrkhu yapi. Baru blei lingba ki Bible study ki bangiladap banyo. Haki bynta ki syakman. Ngadwai bau blei. On yai kyrkhu yapi. Bah haka jingiat lenti jong pi. Kom ki khon ki jong blei. Ngin yat ken. Lembat kata ka long ying ka long sam ka jongi. Syakatong ka bau Kris ulabo. Nga pdiang sngewbha sasisen pat bangadwai. Bahkan ni ka janmiet jang ni ka sngi. Hai ka bangin yo ye ka Bible study hai ka bynta ka basaw. Baga deru ka bynta ka bakat do. Bangadwai bau blei lingba ka ni ka bynta. Un kyrkhu bat ai mynsiem na ka bynta jongi. Baga jingiat lenti jongi nang ni syakmat kum ka long yeng. Man biang ban biang sasisen. Ye kata ka thong ka bau Kris ulabo na ka bynta jongi. Haswa bangin ya syakmat. Tungin ya pai shublei haga jingduwai. Tungin ya duai. Ublei baduk pa jongi ubah hapdeng. Ngi aingu ya me ko try haga ni kano pai jongani gesngi. Malay snei banyalam ya ki jant ki batlot ki jongi. Baroh ya ka jingim ke jongi sasisen pat ko kenran. Leng bagat tayo ka balet no baroh hadu jongani ka benai baroh si benai. Kaba minta ko try ngila don hakatayo ka bakat do jong uniu benai uban nyaw jong ka ni ka snem. Hoat au blei jonga ngi aingo yame. Bang kita baro ki long possible. Day namar ka jing iet bat ka jing isnay. Baga jing ay ka jame ka dapat dap biang ye ka jing im ka jongi. Ngilayat ling baki umat ngilayat ling baki jing keman. Ngilayat ling baki jing pang ka jing shitom bat hadu menta menne. Mila long ublei ubam ju ino yengi. Badu blei uba kraw, badu blei uba yaine. Bad ublei ubam jukala. Ngai ngo yeme ablei namar bamelong bat ngi. Khristan ru yengi haga nega janmiet sasisen pan. Haga bengin yo ban ngap ye ka Bible study ko try. Halor jong ka long yeng ka long sem Khristan. Paka bynta ka basaw. Pat hoy au blei buk pa yarap yalo jong usyakri ujong me. Khristan bor ya ubat klem mami umla ban le yai. Bangadwai au blei baduk pa. Ki kentien ke bami na ka sentur ka jongu. Ken long ka bor na ka lagi khon ki jong me baroh ki basngap. Pat hoy ablei ken let haka donut. Ka ba pdiang bau sembai ke ktien ka jong me. Un yo ban so thiet ko kenrat. Ban say ye ki so lai phon ru pho. Bat shis pa sha long lam rikat ko pa. Ka podang sa au blei. Ni panda ka jingat aga kerteng ka jong Jesu Kris unong pandem. Amen. Ki para bangat ki wait ki jonga. Hagani ka janmiet kalong ka bynta ka basaw. Ya kani ka Bible study ka jongi. Baka Bible study ru ka bakat do. Naga bynta jong uni ubenai. Ka bynta ya ka bangalapan syong nong rim ya ka bangiru kum bangalaong. Nadu ka bynta ka baningkong. Ka Bible study ya ka bangasyim. Hagan ka benai kan compare na ki pan. Namar nganumla banlet ya ka wei pa ka wei ka dekhot. Kumbangalong nadu kitu ki benai katayo ka balalet no. Nadu ka beningkong ka baar bat ka balai. Bat kumju hagan ka janmiet ki para bat ki henman. Ya ka Bible study hi ngasyem. Halor jong ka baka ka ktien ka jong ublay. Ka keren ya ka long yeng ka long sem Khristan. Haka bynta ka basaw. Ngidang kan mau mynsiem tayo. Ngidang yos ngaw ya ka bynta ka balay. Kumban syupan kan mau yengi. Baga long yeng long sem Khristan. Hapdeng jong kapateng benrio. Kabaki khot ya ka. Kata kapateng benrio. Kaspa snem. Kabaar puway. Kabaga don laga jong ka kerteng. Kata ka post modernism. Hagani ka janmiet ki hinmen baki para ke jonga. Ka Bible study kan long. Ka Christian home, lani ka long yeng Khristan, nang ni syakman. Pat hoat ngiru ngidang yan,
nang ni syakmat tat hadu utrai undawan ban syau yengi kumba ngingilong ngala pensyong nong rim naga shiti ke jong apostol Paul shu Timothy kalen nong kaban rio kada khot kaba pra bat kumju naga shiti naga kitab u Joshua kalen nong kaba arpusau kada khot kaba khatsan kani ke shiti ke jong Paul bau tho shu Timothy hagelen nong kaba san kada khot kaba pra ko ongkum ni hin rei lada unuru sumar sukher yalaki jong hi bat kham tam yaki badei hala ka yeng ulalen yaka jingat bat ulalong kham sneo ban yauta ubam ngai ka kitab ka jong Joshua ka lenong ka ba arpusau ka ong yaki ni kintien hagada khon ka ba khatsan manga bat ka yeng ka jonga ngin syakri yautrai ki para banget ki ba iet ba ki parlok ki jonga yakini ki bynta artuli bat kham tam kani ka shiti ka jo Paul shu Timothy kalong ka shiti ka ba ngau tanan kalong ka kintien shisha ka ba Paul ukren bat usneng yo para u jong u badang don shibun kapor ya kaba im batrei hakakam kaba syakri yalaga jong kabalang kaba udon hapo Ephesus bat ula tho ya kani ka shiti men ba udon haka ying bendi bat hangta kani ka jing shasen kaba khaddu ka jong bat ula sngow tho ba umla shu ya kaban light nang ni ken bat ukren ru aga shiti kaba arban yathu ya kani ka ju ka jing shem ka jong haba ula sngow tu bat ong baka jing ka jong Timothy menta kalakut ken hakaba lapen yusrim bat ka jing aingo di bat kata ka jing let ka jong kalajan ya kabangangan selet no nagane ka berthai ki para banget ki ba iet ki jonga ki parlok ki para jor bat baroh ke ba snok tilang bat ngi hagane ka janmiet hage ba utho ye gani ki kintien ka lenong ka san jong ka ni ka shiti ka banding kong padai ka jing sneng ka jing kentu ka dai ka jing sneng ka jing kraw om dei tang yu Timothy henry ong ra lem ye gani syaga balang ka banganga ien ka balang hapo Ephesus bat hoot ru ya thu lem balat ho ya kani hagak tien ka jang Blei ken yakaba ngiyo yakaban puli bat ki kentien ki bas ngau tanan ki kentien ki ba kraw bat ki kentien ki bangi ngiyo ki ong ken sa shisien ngan puli hen rei lada unuru sumar yala ke jong hi kamut ayu kani ka kentien ki para ki henmen ki jonga kalong ka basok yang iban ngau thu kim don haka ye ki kentien ki ba kadei ki kentien ki basok ka bamon lada manga ngadei naka jat bat ka kenja ka banga ngadei ukasi lada manga ngam keren bat ngam sumar yalaga jonghi kak tien ka jong Blei kong bat kham tam ya ka jingen ki badai halaga yeng bat kham tam ye ki bladai halaga jong ka yeng ngadai ukasi ngadai naga jat benrio ka ba kyrpang ka jong utrai haga ju ka por wong lana ngim sumar sukher ya lagata ka jong ka bangingidan bat om tang kata henry ya kata ka long yeng ki para banget ki ba ien ki ba mangingi le kren baroh lai teli kini ki bynta ki ba syakman ha kini ki lai tayo ki balalet no bat hadu mentang ngidang ya keren ya kane galong yeng kadai kan ni ken ka bamut kita ki do ki snam ki para ki henmen ki dekon ki badon hapo jong kata galong yeng pat wong shu apostol Paul ulalen ken ya ka jingan ladang yim sumar sukher khamtam ya kita ki badon ha kane ga yeng ladangim keren ru ladangim le ai bagadi gani ka bapen khia yanga baladanga ngasukun haladhi ya gani ka banga ngayoi ngasukun haladhi ya gani ka banga ngas ngau thu hagini kita yo ki balalit no yo ngalapan mong yano henry am dai banget mu kadi ka ktien ka jong Blei ka bakran ya kata namar baka ktien ka jong Blei kong
ngala len ya laga jong ka jinged lada ngam kren lada ngam pen ya ka ka bau Blei Ukren lemba ka ktien ka jong bat shu uong Blei ling ba apostol Paul ba uta ubrio lani bat ulong uba kamsnio ban yo tau bamget ki para banget ki ba iet ki jonga hagani ka janmiet jangani ka sngi ki don ki ta ki ki bangam day ke mangalong meneng ngayo mynsiem tayo ngi kren kita ki bangiyo saudong ngiyo shabar jong ka longyeng ki bawan kum kani ka longyeng ki bakta ki batenra ya kani ka yeng ka sem ke jongi ki ba persang ban klong ya kani ki mau nongrim ki bala seng ke yeng mentangin pet ya kita ki jinglong ki badan hapo ki ba persang napo ban pen betai ya ka yeng pan ngilayat lingba ka pandemic hakini gisnem baroh ngiyetip ya kita ki virus ki coronavirus bat kom ta ter nadu kesnem arajar khat khandai ter kabalakta ya ka jat banrio kalakta ya ka imlang ka salang kalakta ya ki yeng ki sem ki jongi kalakta ru ya ki balang bat ya ka jingat ka jingat lenti haga jingim ka jongi ki para banget ki ba ihit ki jonga hagani ka janmien ngan kren ya ki virus ki badon hapo jong ka yeng ki virus ki badai napo jong ka yeng ki babam napo om dei ki babam na bar mynsiem tayo ngalaong ngan penkan mau biang ngilai kren ya ki ki issues ki bangi yo ki wan na bar pikan mau ya ga gospel Matthew sagatu galenong ka bahnyo kadekat ka ba arbusan komno bau slap wan komno bakal kita ki dei ki virus ki banabar ngalaban ong lani kita ki jinge ki bawan ki banabar henry menta ngin ye kren ye kini ki jinge lani ki jingta ki baka jingya lenti nang ni shakman ka baka jingim bat ka jinglong jongi ka longhing in hap banyan bat ngin saya kendo ye kini ki virus ki ba manga bat mangi ngiya imlang ru ngalaban ong haga jingya lenti ka jongi virus ubaningkong hagani ka janmiet ya kabangan penken mau yangi hagi long yeng ki long sem ke jongi kom ki kon Khristan udai virus jong ka jinglong pja ru ka jinglong khluj ru kani ka de gawai ni ki jinglong ki bau jisu haka kitab jing pen pau kalenong ka balai ka dekat ka bakat san ka dekat ka bakat rio ka ba Ukren ya gawai ni ki shiti ke balatho dau Yohanes hakaba uyo ya kata ka jing yo pau ka jong haka daulen nong Patmos ya ka bala pa ban tho ba ban ra sha ka balang hapol laudikaya pada galenong ka balai kalong ka shiti ya ka bala pa ya ka ban let ban ai ba ban puli bat ban ong ya ka balang bangadon ya ka ni ka banga persha bat kata ka jing persha kalong om dei ya ki baka kale shabar hanre ya ka jinglong ka jongka ba ka jinglong kalong ba pa palong ka ba paja ru ka ba khlut ru ka ba mut ki para bat ki men ka jonga kalong ka ba ngi sialong kum tu kabamut ngimdas ngau tu tan ye ga jingai banlong uba klemnget ru kamlong lani banlong uba dayenget uba ngi daye tur ha ga jingya lenti ga jongi bansan na ga jinglong mynsiem ga jongi ru ngim tre kabamut ngi go with the flow ngi yat lang tang namar balalong Khristan kalabiang yangi ki para bangit ki ba iet ngayos ngau ye gawi ga jingkren bakatang kalong hakaba kawai na kilong yeng kilong sam ya kabangi ngayo hakini gisngi kaba ladon ka jingkren kabangi yo ya kilong yeng kilong sam hakini gisngi ba habalawai ka jingiaseng ka bashibaje kalabyang pi katu ka duty kabangi ngila pandam ya ngin let no shekiway pat ki program ki babun ngewbha ya kata ngewbha halaga jong karri baka jat banrio ka ba manga bat mangi ni hakini gisngi ki para banget ki ba iet ki dan ki brio ki bangi shem hakini gisngi ki ong yengi pastor ngi kwa bansan henry imay papa jongi kim sha yengi ya ka bangi ngin wan che Bible study bat ki ong yegini ki kentien kalabyang phi tang balalit jingiaseng mangi shibaji kalabyang hatu kata ka jinglong Khristan ka jongi ki para banget ki ba ien tang namar ba pilawan ka jingiaseng ka ba shibaji you have done something pilale ka miracle ha ka jingim
kabamot tang namar ba pilawan siya ka jingiaseng ka ba shiba ji pilapay siya baneng. Ngapan map ya pi hagani ka janmiet banong. Pinumpoy siya baneng. Tang namar ba piwan. Ban pendep ya ka duty. Omlong banumlet jingiaseng ru namar ngalalong Khristan. Ban syong hayeng leran ya ki pat ki bamlong Khristan kin sakeli syulet ban pendep ya ka rukom. Habda pech bha manu ubayothu khana bat hangta ladaum sngewbang nai syong no hayeng. Hatu kata mo kadi ka jingim jong ka long yeng ka long sem jong nga bat jong pi kabangi peja ru em kabangi khluj ru em ki para banget ki ba it ki jong nga khot ya pi hagani ka janmiet bat nga ong ya pi uni udai u virus u balakta ya ka long yeng Khristan jongi kalong gieng ka bapiken mau ka ba upol ru hang ni wong hamtam ki badai hayeng ngan pen ken mau biang ka ai kata ka yeng kam dai ka kamra pedeng ka ba he kam dai ka dur ka ba itanat ka bangi wa ki dai ki khot jong ka u kpa ka kme bat ki khon ki ta ki hinmen ken si ki para ken si ki ken ki ba sa lang ki kiau ki thau hatu ngi sia pendap ru kom mo ya ka jinglong Khristan ka jongi ha ka ngi Sunday ngi syulet jingiaseng tang namar bangi ong bangi day ki Khristan ki para banget ki ba ki jong ha syaskol piken mahau ngala keren man hagini kita yoru syaskol ngi pen mare ye ki khon jongi da jingai lagalong nadu maungam lagalong nadu sora lanin nadu nang te nalat khra lanin nalat kor lanin nakite nakitan boyru ngi pen mi dang step ya lagi jong ki khon lagalong slap lagalong pria ngi ong yale ke ki khon khre ya ga skol ngin hap ban leng riu steng nyu bachi ngi la mi kloi ban lej bo she skol riu shiteng philami ban lej bo ye ki khon ki jong phi shaka jingiaseng khanna shi pho bachi shaka Sunday school bat phi baroh shiyeng ha ka shi pho ha ka shi bachi phi yawan jingiaseng lang bat ka po sau bachi sau shiteng lani ha ki wei pat ki sngi ba don ka jingiaseng yeng phi ong ya ngin ye lej lang kam day ka duty ka jonga namar banga iet you try namar nga sngau tho ya ga ei ka banga ngalong Khristan ki khot jong kata ngam day uba paja ngam day uba shu longs at belem henry nga khluj nagabanta utrai piken mau khat riu snem men shua ngi ken mau arajan riu u blei u la penmi yu new virus naki yeng ke sem ke jongi bar ho ngi yo I tit baje shi sien ka yeng mani kaladam mentapan ki para bangit ki ba ihen ka miet balang nyem jiyo ibrio ka sngi sat jan nyem jiyo I ki para bangen ken poi ken wan ngam ye kren ki kon samla wada ba ki rangba kem wan ki kon samla bon sin ki ong ba ka jing ong kalong ka babakla ba ka miet balang ba ka sngi sat jan ka dei tang jong ki tamen ngilong komno haga jingya lenti ke jongi ki para banget ki ba it ke jongi uniu virus ubam suki pasuki ya ki long yeng ki long sem bat ya ki khot jong kata ka long yeng ka vaccine ka don ka di ka snam ka jong jisu ka ban sat ya kata ka long yeng bau tau virus unyap virus ubar ngilai keren hagini gisngi katayo kabalit no ngayo I baka kata ka lack of discipline kadiga way na ki issues ki bami but virus ubabam hagini gisngi yaki khon jong kalong hing kalong sam ga jongi kalong virus of morality lani utau virus uknyang jingpang jong ka jingbom tim kanu kabadai bat kanu kababakla ngim tep shu ngi im haka jong kabangim don meaning ngong ngi im haka jok kabangim sngo thu shu yaga ei kabangi ngi dei banle ngi im haka jok kabaki bru kyong le kat kabangimon ki para banget ki ba iet ki jonga ki lok bat ki jor kan ni uni udai u virus ubangiyo I baki khon jongi kem sngo thu shu ya ka ba dei bat ya ka bam dei ki dang ki khon samla ki wan ban ong pastor ngi kwa ban ye tho om dei hayeng mani ngi kwa ban ye tho sharot jong ki taki ki sathi sharom dam bat ki wei pat ki jaka ka I ke jing ye tho ka de ke jing ye tho ka balong kata ka kontrak kam dei ka kontrak ka covenant between man and woman in the sight of God ka dei ka jing ya te kular hapadengo brio bat ublai
hapdeng ubrio bad ublei bad ka jingdan ka jong ublei pada kini kisngi ngim kwa shu ban kio haka Iing ka ba kentang ka jong ublei namar bangiong bangilas ngau advance bad ngilas ngau pareng haka jingiat lenti ka jongi ki para bangit ki ba iet ki jonga uni udai u virus ubaar uba ki khon jong ka jat ben riu ka jongi ngim tep shu kanu ka bangi dei ban le kanu ka riam bangi de ban phong kanu ka riam ka bangim dei ban phong kanu ka ktien bangin kren kianu bangi de ban buram yanu bangi de ban kren ki ktien yanu ya ka bangi ngin kren ki ktien ki basniu yanu ngin kren ki ktien ki mabhangim tem yakin mau mensyuang ngidang yakana aga pong ngidang lit skol ngidang ya lit kelas ladang yo I yaki riu rang ba ngi buram yaki ban ngim nuhut ban pet yaki han ka jok ka bangi ngi yo I hakini kisngi ngim sngo tho shu kanu ka badai kanu ka bamdai ki para bangit ki ba yen ka ei ka bami na ka donot ki ong ka ei ka bangi sngo mangi ka ta ken ka long ka badai kam le le mai nang le jingiaseng mapi ngati ngan le shata pat ngi sha ye lagi jungi khun ki jongi bakin control bakin experience ye ka life but dai kata ken habangi sha ye kita ki virus ka long Iing ka bathei ken bat ka pat bat ka pra ki para bangit ki ba iet ki jonga ka gospel Matthias kalanong ka ban nyau ka khot ka ba khat nyau u tieng pinito na ki so ki jong u ken ngi yo I ye ki so ki ba mi hakini ki sngi ka ba ki khon jongi kim tep what is right and what is wrong haka jingya lenti uta udai u virus ubaar ubalabam ye ki long Iing ki long sem ki jongi ai bangin kindet ben riu shwa bakan poi kapor ka baka stage kinong kala di ka last stage mlashu ye ka ban sumar mlashu ye ka ban pedim bat bun na ki brio ki khun jong ka balang ki khun jaga jat ben riu haba ki ya ye ka ni ka lenti ban snow ye ka ta ka jinglong bangan le ye ka ei ke kan ka bangangamon bon na preng jong ki le ye ki bapan snow si yo blai pada ka bakat do ki khat no ru ye la ka jong ka jingem kim lap jingmon ye ka jingthmu ye ka jingmon ka jingem hasla jong ka ni ka berthai uwei pat u virus u bakta ye ka long Iing ka long sam om dei tang utau virus u bangi nge yo I ki para bangit ki ba yen u ba de virus jong ka jing pja ru em khlut ru em om dei tang utau virus jong ka ka morality lani virus jong kata ka bangim tip shu ye ka ba dei bat ye ka bam dei u dei ru u virus u bangang pen ken mau byang ye ka ei ka bangala kren mynsiem te yo kata ka jing bon kam ngam ye kren shapang ka ka jing ka balance between work and family ka bangile kren mynsiem te yo henrei kata ka kentien ka bagi ong hakini kisngi bangi ya bon kam bat ngim don por shu baka por ka yat stat hadu kata haga jingya lenti ka jongi ngim don por shu yala ge jongi khon ke jongi mangane thu ye phi ki khon jongi ki he ki san bat ki he kloi baka por ka yat ngimla bas ngau thu bat ngin lose ye kanika generation lada manga bat mangi kom ki khme ki pa ngi klen no ye ka responsibility ka jongi ki para bangai ki ba he ke jongi ka bible kong lada ngim sumar suker lada ngim tre ban kren ye lagi jongi khon ngidon ki ba ong bangi it khon palat ngen ai ki kamon kata kalong ka babak la lada ngi ong bangim tre ban sumar suker ong u apostol Paul hang ni bat kham tam ning kong in dang ye laga jong ka Iing ngimla ban ye le ban snolem ye ka jat ban rio lada ha Iing ngim sngo khia baki khon jong ka Iing ka jongi ki yap ning kong nginumla banong bangi sngo khia laningi snolem na ka banta ki wei lada ki khon la jong ngi ki yat ma ki jot ki pra halaga jong ka mon bat upol wong lada ki don kum kita ki kme ki pa ki la len ya laga jong ka jingat bat ki kham snio ban ye ki bam nget iyo trai ke ki long ki kentien ki bakhia ki para banget ki be nge kan mau nge kan do ye ka wei yo wei usam la wong pastor nga ai ngo yo blai
Imei ipa ilong ibala ibaya nga shisha. Ngami na lagi jong isnong banwan si Shalong. Ia ka bangan late school ban puli bansa halbat bansa bat ki bahayeng hapo Shalong. Ia ka bangan late class. Bat imei ipa ila shisha nga. Henry ka basngosi galong baka datang kawai ka ba i imshim lala. Yau Jisu ngatip na ipa iet jonga. Ngay salang bat iya Shalong idai ita mamasan. Yau Jisu imei ipa jonga ikhlam yathu yanga ikhlam ai na makilabon kampalan. Ngatip yau Jisu dai ni pa iet jonga. Hatungi ai daw bangi bon kam. Bayaka laway jong kikun. Ngim berkat syo. Para bangit kiba iet ke jonga kilok ke jor. Hatu manga bat mangi. Ngin i yalaga jong ka jat baka kenja ka do ka snam la jong. Papinyo i hagi social media hagi nigi sngi hagi WhatsApp. Baitang haga WhatsApp. Pinyo i bagi kun samla ki parlok samla ke jongi ladaki khuslairu ki bo status hangta ladaki khlat samla hangta ladaki dom samla ka de hangta ki phlalut hagi social media balai omdan te bayos ngau yaki kamdan te ka skor kaban snap ya ga ei ka baki ki syam kamdan te ka terpeng ya ka baki kun kin la ban lek ban mare ban kedop ban nyam bon ki khon na kini kisngi kile ya ki ai ya ka ban snau si yo blai but don ki kies ki bangi nge yo i ka bangi yesham ki para bangit ki ba yet ki jong au trai ka ba ki khon na mar ba ki la snau so sat palat kim snau tho shu manu ba yet kim tip shapang u Jisu kim tip shapang ka jing yet ka ba blai u la yet yaki manu ba yet ho om dan ba yet ho yaki ki learn na ai ki yo jingi kai na ai na ka perthai bana ka mobile ke jongki bana ki kont ke ba puli bat khandai pho phrapo khandai po san ki dei ke ba yalam ye ki sha ka perthai om dei she ka ding phna ka jong trai na te ka khia ka kam ka ba trai ka jingket ka jingkhia ka ba phi don henry wat glad ye ka ni ka generation ye ki khun ki jong phi tang namar I daw ba phi ong ngapun kam baka bakaddo hagini ke janmiet kidan shibon tali ki virus nrai ngas ngoto bangen mla ban keren lot hagini ke janmiet uwai ne ki virus ubanga ngayo I ubamangi kom ki balahe ki balasan nadu ki longpa ki longkmi ngidi ban ngoto ban yo I bau virus uba bamba hakini gisngi udai virus uba lakta bha baru tahu virus udai virus jong ka jinglong marway isolation ki khun jongi ki kwa banlong marway ngimtip kile ayu haki kamra ke jongi kimtip kile ayu haki kamra ke bangingi ai na ke banta jongki ki don ye ke mobile ki don ye ke computer ki don lon ngimtip kile ayu hangta Kamtam habangi yoi ka jing snew ka roi hagini gisngi ka baki kamtam ki samla habaki seek approval ki wat ye ka jing ka baki briu ki briu kin approve ye ki briu kin kmen na ka manta jongki lane ki briu kin pdiang kin yaro ye ki banyo jing yaro tang namar banyo jing yaro lane banyo ka wei ka like ka Facebook lani haka Instagram ka jongki kile ye ki bapan sngosi ban that ye ka longren yengru tang ban gain followers kiong ki para banget ki ba iet ki jonga ki khon ki jongi ki kwa ban long marway he kini gisngi bala dangi pet ki phone ki jongki ru bar ki phone ki jongi ngi yo ngi long very individualistic bagata ka long baga khambon ka dor jongi ka don ka bon selfie ban ye ka bangi shondor bat ki wahi uniu de virus o baki brio haga jaka bangin nang la ban communicate ban ya long lang piket mau men hagini ke tayo ngale thu ye to ke jingja ka wei ni ki research ka questionnaires ka banglayo ban ye kren kapor ka ba kementam jonga ong ka wei ka khna
Kade bangayo ki kmi ki pa ki syong lang. Ni pret ye ki mobile sekendong. Bat ngi kren ye kana. Ngi yam lang ye kemen lang. Hang ta ken. Kini ki ki virus ki balabam. Ki don hakil long yeng ki long sem ki jongi. Ladangi nang bantrit ye ki. Ngin laj em. Tangkadang uong u Joshua hagalenong kaba arpunyo hagalenong kaba arpusau kadakot kaba katsan. Uong yalagi jongki kun Israel ki babut ki ba u yalam hagadegapor uong rai mapi. Hakanegasngi yanu pi pen syakri nga hatu pen syakri yaki Blei jongki amor. Pen syakri yakini ki Blei ki ba baroh shikata ki pi syakri ki Blei jong kene ki nong kanan. Ne pen syakri yau Blei jong ki Blei badu trai jong ki trai u Blei u belong u Blei u kpa u jong pi. U baki kpa jong pi ki la syakri u ba u Moses u la syakri manga ngala syakri. Baruang ga dekat ka bakat santer ngan pulie. Balada kam ya day ya pi ban syakri yutrai. Ton jiet pi hakanegasngi. Yano pen syakri. Ya kita kiba kikpa jong pi kila syakri. Kiba don hasilyang jong katagawa. Lani ya kita ki Blei ki amor. Kiba ki syong hakari jong ki. Barwai ya kani karai uong personal. Uklemong ya ka judge benriu. Kawan na kataka general siya ka personal. Henry uong. Nga bat ka yeng ka jonga. Ubo arteli ka choice. Uong ya ka ni ki long yeng ki long sem. Ki badai ki kun jong ka judge benriu. Kabala jit ka jong utrai. Jit pi hakani gasngi. Pen syakri ya ki Blei tau. Lani pen syakri ya ki Blei ki kpa ki jong pi. Kata ka ni ka jingiat ka jong pi jiat ya ka option A la ni ka option B. Wang ya ka ni ka kintian. Tangba mga henrei mga bat ka yeng ka jonga ngiladap banrai lani ngiladap don ya ka juba bangin ay ya pi mga bat ka yeng ka jonga ngin syakri yutrai. Hatu ha ka ni ka janmiet. Hatu hau niu benai Julai. Bangi yo yaga Bible study halor jonggal long yeng long sem. Hatu manga bat mapi. Ni ong ne em yagini ki kentien. Manga bat ka yeng ka jonga. Ngan syakri yautrai. Para bangit kiba iit ki jonga. Ngas ngau tenat yagi kentien ki jong apostol Paul. Ladap hi iit shisha yaga yeng. Wat len ya laga jong ke jingat ke pemuan. Keren peni. Save them. Care for one another. Stick with one another. Da yam ya yam lang. Da ya kemen lam. Support lang iway da ke jing iyan. Payo ka baar bikin mau ngilay keren kidon sau teligi kita kidon kiba long ka jinglong ka mynsiem ka krau kidon ka jinglong mynsiem ka hapdeng kidon kibam dakatak tatan ba kidon kibam juya be shi jingiaseng kibam don jinglong mynsiem ngalabanong ngidon kum kita kidokot hagalong yeng kalong sem ka jongi. Stick together. Ngiyam lang. Kidon kidokot jeng yeng kidon kam ya jeng penim kidokot kibaklan yaman la kami duai try ngidon kam ya ita haba inim. Ngin stick together. Ngin yat lang. Badong tang namar bapila im shimet kalabiang. Apostol Paul wang pilen no ya laga jong kajingat. Bat pilong ubakam ubakam sniu. Ban yu bam ngat. Ngadwai. Bau Blei Un yarap yengi. Blei Un kyrkhu yengi. Lingba kini. Ki sauteli ki bynta ya ki bangingi layo. Nadu ka bynta ka beningkong ka baar ka balai. Bat hagani ka janmiet.
kabangi sngo thu yakini ki virus om dei ki bawan nabar ki ba klong ya ka yeng napo hi ki persyang ban mi syabar ban penpat ya ka long yeng ka long sam u blei un yaram u blei un kyrkhu pada blei un ai bor ya phi ki para banget ki ba ya thu lem ya kini ka khu bor ki bangang keren ra lem ya ki shi ki para ke jong phi ra lem shi ki hinmen ke jong phi ya thu lem ya kini ki jing shisha kat ba ka por kadang dan na ke benta ke jing em jong kata ka long yeng ka ba phi dei bynta ukpa ka kmi lani ki khon jong kata ka long yeng kom uwei ubriu ba pinyat man la ka sngi ban ba ya ka ding pna hadu ka jingiat ka ba khat do ban ya shem ba du trai u blei un kyrkhu ya phi baroh u blei un kyrkhu ya ka good news tv u blei un kyrkhu ya phi ki para banget ki ba ki parlok ki parajor pangadwai bo blei unang ai bor ya phi halaka sngi u blei nam ta ka buram jong u amen togin ya dwai sa shisien au blei ba du pa ngi ai ngu namaga ktien ka jong me ka ba mi me kran hangi ken ko kan rat man la ka sngi ktien ka jame ka im ablei ba ya rap yangi bangin long ginong snow ba kin nong le ya ka ko trai hala ka jong ka jingiat lenti ka jong ban pendam ya ka jing khot ka jong me ka ba mi me la khot ngi ken mau ablei u solomon ha ka jing start ka jong u pada ka jing krau ka spa bat ka buram hot utho ya ka sam ka bashi spa ar penyau kum usiem bat kum ubriu u bastatam ha ka berthai u ong ye tu ki kentien balada utrai tei ya ka yeng kiminat lena ki batei ya ka long yeng Khristan ngimla bantei da ka spa ngimla bantei da ki rubi jong ka ne ka berthai dei tan mami u jisu u balong u mau siang jong ka jingem men long mami u pdiang do jong e bat ho ngin yo ye ki so jong ka long yeng ka long sam ka jong e bangi mat ye ka jing sok ngi laj na ki virus ko pa namar me don ringkat mami bat ngi sngo ablei ye ka ni ka jingduwai map ye ki pop ki bangi pen sngo si ye me na goi ka por she ka wai pat na ba ye ki ni baroh ngi duai ngi panda ka jingai ha ka kerteng ka jo Jesus Christ unong panem pada ka ba wai no jong ka ni ka por ka jing ai ka jo Jesus ba utrai ka jing iet ka jong oblei u ba ukpa lambat ka jingiasyllok ka ba pdiang ka ba pen shat bor ka ba jing tengen jing kermen ka jong blei mynsiem ba ko kini ki lai we blei u ba em ken long lambat phi ki long gieng paro ke ba don hang ne ba da kaleng mental Lashai shedo ki ata ke ba bam chukut ru amen